Kohimen ko para shua kamas ngin puson kindiat halor kanega sngi halor ka jingar dor jong kanega sngi gi persyang ban sautu kumno kaneka sngi burom kala yo dur kadar wat kumno kaneka sngi burom ka kerlalong ka jimpade ka padeng du jong ka jimmene jongi ki kristan kamda me mangi ki katolik ya royal try hallelujah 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 ko himmen ko para ki ju kila don born jait ki sngi burom ki ju ki rake ya ka sngi burom nyadu kapor kila mi na Egypt but kila stang ban penwandur ya ki sngi burom kum ka jinkan mau id ya uble ha ka jingem joki buon ki sngi burom jonki kalong ka jinkan mau id jong ka jing don uble jingkan mau id jong ka jingya da uble jingkan mau id jong ka jimpen sle jongu halo jonki ya roya me ko try hallelujah hallelujah te bon sin ko himmen ko para habang yusno ya ka tin Pentecost ni yo ya ka jingmut ba kane kalong ka jing kerlong lang jong henyu tiliki tayo henyu tiliki tayo bad ka ba kintup sanpo sngi ha ka sngi sanpo kirake ya ka Pentecost jingdap sanpo sngi jong ka jimpen kare jongki bad naga Bynta ki ju ki kot ya kane ka sngi burom shawot ong jambaro shawot kabamut shawus kabamut tayo te haba henyo telli ki tayo ki yalanglang kakelalong shawot pura henyo telli ki tayo henyo endu henyo karno sanpo kindai yanda ladap henyo tayo kirake yaka Pentecost jingdap sanpos hallelujah nia roya me komen siem bakoi nia roya me komen siem bakoi nia roya me komen siem bakoi tangi haban sautu kata kamut shawot kalonga jingdap henyo tayo bad kay ka jingkar pang jong kane ka henyo tayo ka jingkar pang jong kane ka hinyo tayo kalong ka jing long bad ka jingim jong ki pai Israel namar kilong nomadic tribe kilong ki jait benriu balasyang kilong ru jait benriu barrep ki pai Israel kilong ki jait benriu barrep Kishania haka rep kariang. Walada minta lada pileisha Israel pinyo I yaka rukam rep jonki kilong kam start. Omde kumba rep mangi. Tang na kindiat jaka kilaban pinmi bun giso. Namar kilong bastard. Namar ublay ula pin start yaki. Mi ngipad walada ngi don bun kindawru ngimju rep. Namar ngilong ki beryu bawat ya kalindi balingkot banyo kaspa henry ki pai di Israel kilong gi jait bandriu ki batrai shito bat kilong gi nongre bad namar ba kilong nongre kila donru ya ka jingkawai ka ba kerpang banreke ya ki so baningkong jonki first fruits ngirung edon ki jing aingu ya ubale daki so ningko bad naga Bynta ki ju ki pinkerpang Pentecost namar ha kasngi baningkong jong ka tayo baningkong ki reke yaka sngi burom ne ka jingkan mau jong ka barley festival jingkawai jong ka barley uso barley kataru kalong kum ka jait kew barley bad kew haka bastang jongga tayo kikin mau yaka jingarep barley haka bakut jongga
san po sngi sau po kendai sngi kirake ya ka sngi burom jong keu te kane baro artilli ki jingrake bale ki bukerpang namar ha kat sngi baning kong jong ka tayo jong ka san po sngi ki ot yau barley ki ot barley jingot barley harvest festival kane kalonga sngi burom jongka jingot don katto katne yinga seng hapadeng jongiru tenteng enda kila dep ot lut keba lese ki kot lang ye ki kun ki tigi jongi baro ki pelong ya ka jingkawai barit kum gadda ka shin jonga jingtrei shitom jongi baro shisne enda kila lumlang enda kila dep lumlang ya ki keu ya ki paro ki rep keriang ki kemen kumba ngile mangiru ki juru kilong ki jait bandriu bas ngau komen ki bashat komen ki bas ngau tanat ya ki jingkawai bad ki ken kordor hadu kata kata ya ki jingkawai baper namar ki sautu baro ki jingarku kabakiyo pediang kalawan na uble bad ki paisha uble ben snongu yau hallelujah hallelujah ya ro ya me komensiem bakoy ni snongu ya me komensiem bakoy hallelujah ko himmen ko para kabamot ni sautu habangi pusan shapanga pentecost pide ben sautu pentecost kalongas ni burom jonga jingot harvest festival kabamudayu jingot ilabanong jingot endala dep lumlang yaki so jonga jingtre kireke yakas ngiburom de nagadaga daw ko himmen ko para nagabinda ki ju kanegas ngiburom kalonga ba kongsan hakas ngibaning kong jonga tayo kabakastang yaka Pentecost kila ot yaka barley habakut habadap sanbos nem ki ot keu bat barley kila long ki ba kongsan nagabinda ka jingim jongi Israel bante yaka met ban penbiang yaka met ban pinbiang yaka jingdon kam jongi yanda kila rake yaka ne ka sniburam ki wanda ka jingsnongo ya ubale bara hinyo tayo kilongi tayo jonga jingkerku hinyo tayo kilongi tayo jonga jingkerku bahabangi ang kabaki juang shawot ki ang hoy nilayo yaki tayo balakerku tama ka jingim jongi kine kilongi tayo badapda ka jingkerku kine kilongi tayo badapda ka jingdon ble bat ki pai sha ubale bat ki reke ya ka shawot ki reke ya ka shawot namar ka jingit ka bapalat ubale ha ka jingim ka jonki hallelujah ni roya me komensiem bakoy ni roya me komensiem bakoy hallelujah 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 ko himmen ko para kane kalongro ya kadaka shin jonga jing aingo ya ubale ha kane ka jingrake kila don lai binda ha ka Pentecost ki don lai binda Pentecost kalongro ya ka jinkawai pilgrim festival yong pilgrim festival kiwan ha sha Jerusalem baro ki remba shinrang Pentecost kalongas ngiburom jongi remba nagabinda ki ju habapoy yakas ngiburom Pentecost kisnautu man paway remba udeben leisha Jerusalem dakaba lum lang hakakti jongu yakisoning kong Henry minda habang iped yaka Pentecost nagabinda jongi kalongas ngi batalod jongi remba
Pentecost kalong kasngi batolot tam nagabinda ki remba. Henry nagabinda ki jait benriuju. Pentecost kalong kasngi baklain tam. Jongi remba shinram. Ladangi peda ka balang jongi minda. Ki remba shinrang ki ken sting paladia umen siambakui. Remba shinrang kim ken kordor ya umen siambakui. Manoba ken kordor ya umen siambakui kinde. Remba shinrang kiting yaka Pentecost. Henry remba ju kila yid yaka Pentecost. Nagatagat daw ha kasngiburam Pentecost ka Jerusalem baro kawe ka dabda ki remba shinrang. Na manla kitliw ing kibasa Jerusalem kibasa Galilee kibasa jingay na ka Palestine Wadia ki batsa ha Rome, wadia ki batsa jingay, siya ki Arabia, siya ki tain baper, kinwan siya Jerusalem. Ka Jerusalem ka dabda ki remba shinrang. But hakik tijang malla ki remba shinrang ki don ya ki siyang. Badabda ki so. So ayu so keu upiniang keu ukit ya keu nanda habakila boy sha Jerusalem kilen ikire lingdo remba kinshim kinlum artiliki upu keu unshet mawu manoban shet uremba lindo unshet artiliki upu keu Bad unrum shaka temple, bad un late tarwa, yaka jing tarwa, kerpang, hakama tubale. Nagabinda baro kineki yingasem. Nagabinda baro kineki nongarep. Nagabinda kine baro kineki remba. Shinrang kibala wana keleng. Kibat hakakti jongki so ningkong. So ningkong. Bad kakalalong kasngiburam jongi remba Pentecost kalong kasngiburam jongi remba ha kari Israel Henry ha kabalang ka Pentecost kamdeshu sngiburam jongi remba namat ki remba jongi kim sawutu kae ka Pentecost ki remba jongi kim peipang shu kae ka Pentecost kane reka jingma kabajia ha ka balang chungi minda ladang ipet keleng ladang ipet kano ka balang ngiyoi ki remba shinrang ki duna ha ki yimane minda namar kim ju kein kordor shu ya ubale but kim kein kordor shu ya ka jingurku jongu bale kane kade ka jingma kaba ahap ya kabalang minda yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para ngalaom ka Pentecost kalong pilgrim festival pilgrim manohang ni remba shinrang every man in the family come to Jerusalem kane kalongka pilgrim festival jingiyai pilgrim jongi ju na jingay bad na jan kiwan banaingu ya ubale baro pipet ya ki chuki kine kitay sange kindiat pi apshua shongkop yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para kane kalong ka ba kerpang nagabinda jongi habang yok hoy kane kade ka Pentecost nangda ngide ban pusonru ka Pentecost kalong kas ngikoy kas Pentecost kalong kas ngi holy day sngiu bale ki kot Whit Sunday bad yakas ngi kaba boots ngiu trairu
buon ki jaka ha Europe ki kain kasngining kong kalong Whit Monday namar ka jinglong jong ka Pentecost. Hallelujah. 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 Kahimen ko para katbangi wan siyaw try mintakasngi ni deben kin mau banray ya ka jingay ngo hautray banray ya ka jingid hautray banray ya ka jingim jongi sasyasin hautray bangin dup yo ya ka jing pendemay mensiam bangin dup yo ya ka jinggoid mensiam bangin dup yo ya ka jingay kabakarhay halo jongi Pentecost kalong kapor ban pendemay ya ka jingim jongi. Hallelujah. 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 Minda ko himmen ko para hakenegas ni Pentecost ni shaidyoyi hamallaki imane ni riam ya ki imane daki rong basaw kilindo ki pong ya ka vestment ka basaw ki mumbati baro ki balong ki basaw ya ki jain riam ki long ki basaw ka rong saw kalong ru ka bakerpang jongga jingra ke Pentecost ya roya utray. Hallelujah. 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 Kay ka jimur jongga ne ka rong saw hakas ngiburom Pentecost kane ka pengan mau yang ni wei pai wei ni im haka jinglong do bad haka chaka jinglong do jongi uble wan shong sa lemba umen siam bakoid yaka jing reham jong umen siam bakoid haba wan shaka do jongi ni kelalong kikun barhem dakabo jong men siam bakoin ni kelalong kikun badap dakabo jong men siam bakoin bad ka rong saw ka penkan mau ya ka ding bele ka ba wan shong hapo jongi ban penrem ya ka donu jongi daka divine love ka jingi doble jingi uble Pentecost kalong ka rong basaw na gabinda jongi namar kane kalong ka jingwan shong sa jong uble uba paya umensiam bakuin ba umensiam bakuin ulong uding barem kababan ban penkalang ding ya ka donut ya ka mensiam da ka jinglong bale bat ka jingi do bale yaro yaw try hallelujah hallelujah Hallelujah. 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 Ko himmen ko para habalong kumda ngi haban sawto haba ki apostol kadar ngot ki apostol kindup lang ya shispa arpo ngot ki bange haba kila shom haka kamraneng bar kila duai pen greshi posngi kalam lejing lej kalam kano ka jingko salai light no ya ka jingko salai bat ka jingang no tang naga bindau men siam bakoid habala dab ya ka ta ka shiposni habala po ya ka sngi buram Pentecost kumba kindai beje minste umen siam bakodu la wan hiar halor ki apostol bad baro ki bangi ki yadon lang Bad kilas ngawuto ya ka lerba ka bawan be halo jangi kilas ngawuto ya ka jingwan hya jong tellij ding halo jangi bad kilas ngawuto ka tellij ding kila wan shong halor ke kli jong man pai wei bad kilas ngawuto their heads were caught on fire Habau tellij ding ula wan hiar halo jongi habau ula wan shong halor ka kli kaya ka balajia ka kli jongi kalas tangban meding Pentecost is a moment our head gets fire. Pentecost is a moment where our head gets fire. Yaro yaw try. Pentecost kalong ka kilip mag ngis ngawtu ya kading jongo bale kalo jongi.
Pentecost kalong ka kelipma ni sautu ka Khlieh jongi kadap da ka ding ubele hapo jongi ka Pentecost kalong ka kelipma umensiam bakut unstang ban penrem ya ka Khlieh jongi da ka ba vengno ya ka jing sarong jingim da ka ba vengno ya ka jing tarai suniu Halor umensiam bakuin Pentecost kalong ka por bangis sautu ya ka jing dap shoin jong umensiam bakuin nadu Khlieh hadu ka long riniam jong kibriu lada ka Pentecost kamwan raya ka jingkala ha ka jingim jongi nginum laban iau pediang ya kane ka jingim badu mensiam bakuin na kata ka daw bun ki Kristan ha kane ka juk ka baminda kilom blem klem don jingki kindia turu ngipule ha ke chitti jongu Paulus bakuit syaki Rom pra Eiei minda don jimpenrem yakito kibadon hau Christ Jesu minda don jimpenrem hakito kibadon hau Christ Jesu don jimpenrem yakibrio bedon hau Jesu Christ kumnong ilaban don hau Jesu Christ bandon lang badu Jesu Christ ngi iwe ngi don kam ya kabor batrik kam jong mensiam bakoin ngi don kam ya kabor batrik kam jong ka Pentecost Halor jongi dena kata kadaw katino bale ka ang minda don jimpenrem ya kitoki badon hau Christ Jesu bad uyay beteng naba ka ain jong mensiam naba uain kaain jong umensiam ka jingim hau Christ Jesu kalapalait yanga na kaain jong ka pop pat ka jingiap ya ki banget hau Jesu Christ kim don shu jim penrem kumnong elait na ka jim penrem tang lemba uwe ubryu lemba uwe u person utau person ulong umensiam bakuit kalam umensiam bakuit ngimlaban light loy naka jimpenrem mano bapalay lood yangi naka jimpenrem minda mano umensiam bakuit ban light loy naka jimpenrem ngidon kamban imrengkad badu mensiam bakuit katbanam penkalang ding umensiam bakuit hapo jongi katbau telij ding uwan hiar halo jongi nginang light loid naka jimpenrem ladang ibu jingai umensiam bakoin ladang i sange banya trelang badu mensiam bakoin kaya ka jimma katbanang jingai naka jingtre jong mensiam bakoin kaya ka jimma ngidang jan badka jing penrem ban light loid naka jimpenrem ngidon kam umensiam bakuit kaya ka jingmud jong ka jimpenrem ka kentup ya ka jimbishar kadu jimpenrem ka kentup ya ka jimbishar kadu ban light loid na ka jimbishar kadu ban light loid na ka jimpenrem shi junom ngidon tangkawe kalindi kata kalindi kalong kongu ya umensiam bakuit ya roya me comensiam bakoin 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 haleluya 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 barkaktinu balay kaong dekot balay namaru bele ulale yakata kaba kaain kam shimla banle uble ulale yakata kaba kaain kam shimla banle nagabinda ka jingdalot kaddo da kaba payala ukon hakadur jongaddo bapop batkum ujingken ya side pop ula penrem ya kapop hakaddo
Minin, mensyus ngidang puson. Kum na ujisu kalalang ukunu bale. Barngila yo badelemba umensi ambakoin ujisu kalalang ukunu bale. Minda ubale ula pa yauta ukunu bale. Uba dapda umensi ambakoin ban pelait yang inaga jimben rem. Nanda syuaba un kiu syabaneng ula kularia ki apostol. Bangan pada way patu nam pentengan haba wan kapi un pentengan yapi un hikai yapi badun pengandang yapi dalam bau mensiam bakuih minta ngin yolud ya ka jingahe kelam mensiam bakuih ngin sadum kelam mensiam bakuih ngin sadum haga siti jongu Hebrew syaki Hebrew lai katsau kakatino bale ka ongkum ne lai katsau ngila kellalong kibayo bindalang badu kris ngila kellalong kibayo bindalang badu kris tanglada ngibat hadu bakud ya ka jingshania kabangila don nadu bastang kakatino bale ka ong syai kadar ngila kellalong kibayo bindalang badu kris Ngi barong idon bindalang badu kris. Ngi ki kristan yo ngadon bindalang badu kris. Ya mangi ki kristan yo nadu kapor ngalayo baptisma ngadon bindalang badu kris. Henry pide ban kin mauru artak ya kaktin kababod. Tang bindalang badu kris kanum pelait ya pina ka jimpen rem. Ngidon bindalang badu kris lemba ka baptisma. Henry kata ka binda ka bapura nginom yo lano ru kumba ong kaktin tanglada ngibat hadu bakut ya ka jingshania kabangila don nadu basta minda kawe ka jimma kabaki kristan kia kendu kalong kim don jingya ineshu buon ki kristan hagene ga juk ka ba minda kis ngauhun namar ki yo baptisma Buon ki kristan hagene ga juk ba minda kis ngauhun namar ki pendap ya ka rukam. Buon ki kristan hagene ga juk ba minda kis ngauhun lada ki pendap ya ka rukam. Lada piwan mas ngi bale kalabiang. Pendra ga tinu bale ka ong. Ha do bakut pide bandon ka jingyai ne bat ka jingshania baduta uba pelait yapi naka pendre naka jimpendre. Banyo madhyakane ka jingkar ko ngidon kam uta uway person ulong umensiyam bakuin. Tathado uta u person umensiyam bakuin utrek kam hapo jangi nginum light na ka jimpenrem na lano ru. Yaro yautray? Yaro yautray? Ha ka kitab jimpen pau kabak katsan utrayu bale ula kren hau yanis bakuin haka jimpo siniyo katsan sa wepat uangel ula mina ka temple bat da ka surbajam ula perta syauta ubala syong halorulong to say yala ka rashi bato od to say yala ka rashi bato od naba kaporban od kalapoy kajingot jong ka kindaw kala iba kani kalong ka kitab kadu jong ka Bible uyanis bakuit ulayo ya ka kubor kajingot kalajan ra ya ka rashi bato od ko himan ko para kani kalong ka por baminda ra ya ka rashi wangel utray upenkre ban wanra ya ka rashi ban namar uble ulayo ya ka jingot kala iba but yaki jingot yaki harvest kelampat ibaru unkendai namaru jisuam habawan ya ka porot un pinkalad yaki kew naki kembat
Utrayun pa yak yangel ban ot namar ka jingot kalai kimbatru lai keuru lai. Kaperte minda pilaban yoi kambun kembat. Hakiingasem ngilaban yoi kambun kembat. Duna ba kikeu. Yaro yautrai? Yaro yautrai. Hallelujah. Hallelujah. Duna ba kikeu kambun kembat. Henry walada kambun kembat compare namar ka kembat omla ban job yau keu. Soduniem walada bun ngut ki beri kilong ki bayim kelam bele ki bale ben bele kilong ki ri ben bele compare namaru bele udon gabor. Majority doesn't win before God. Majority can win in the society. Majority can win in the society. Muscle power can win in the society, in the world. Muscle power cannot win before God. Kajimbon bite kamla ban job badiyale parshaya ubale. Kajinkalain dogsa kamla ban wanra jingjob hakamat ubale. Lese pinkalain haka parte haka business jombi. Pila ban job hapadengi paralog jombi namar pidon ki dogsa bakalain danyam day. Henry hakamat ubale kita ki dogsa baro kamlong eiei. Sotu Henry buon ki babij ki perkat kumno ngadon ka doksa ngadon ka spa ngadon ka jingstat ngalaban job ubale. Henry ngako ban nong katkum kane kaktin baru ki ba perkat kumne kilong ki babitam pilong tang kimbat kimbat kelem poida eiei. Ubele un vanra yaka rashi lemba ki angel namaru yoi yaka jingot kala ibha yaki kimbatru kala ibha ka jingsiniu ka baharukam kala roy palad yaka parte ka jingsiniu kala roy haki inga sem jongi ki kimbatru kila roy bha ki kimbatru kila ibha bad ki kimbat minda ki persyang ban kinyot ya ukeu minda kane kalong gapor ki kimbat ki kinyot ya ki keu kasya badon ki keu ki kimbat ong ngansim ya ka jaka jome ko keu namar ngam nyam shu ha kane ka pertei ka jingsiniu kala roy step Kibri badon ki doksak paklain ki roy step Kibri ki badon ka mensi emubele ki duna wadia ki badon ka mensi emubele ki kimbat ki stampen kinyot Henry kin mau uangel ubara ya ka rashi udang ap ban od ban penkalad ya ki babha na ki basiniu nagadaga daw haka kitab jimpen pau ubele ulabu ya kane de nagadaga daw ka Pentecost kalong ka jingai jingmut jingai bor ya baro ki bakwa ban roy haka jinglong ble Pentecost kalong ka jingkot ka jingwer ya baro ki kristan banyai lemba kane ka pilgrim festival ka Pentecost kalong ka jingkot ka jingwer ya ki remba shinrang baro ban one pilgrimage sha ka temple jong utray da ka baray ya usoning kong hakakti jombi te nangda pinsa yomat ya ka bor jong ka Pentecost yaro ya utray hallelujah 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 ladang im treben ra ya uso ningkong
kum ga jingra ke Pentecost so ning gong jong ga jingim jongi ya ka jing shania tili tilan hau Jesus Christ ba ka jingwa ban roy ha ka bor jong men siam bakoi ngin sababe ha ka jingim jongi habang yo I u angel u bara ya ka rashi ban on Hakamatu angel ngin sababe ngin seting ngin sekinyu ngin seti dia ka syadem ngin sekriat biniat kumbaong ya ka gospel hangda en sedon ka jingkriat biniat hangda ngin sed kan sedon ka jingyam ba syirke naman kata kalong ka jingyam jengki beriyo bam shimla penkare ke jingyam jengki kembat kalalong ka ba kam syirke kaba kikeu kirisa kemen kikeu kirisa kemen Pentecost kalong ka sngi borom jong ka jingod man ka Pentecost ka kot ka wering iway payway ban kin mau ya ka badang up ladangi kender bangi kendai ya man lakat Pentecost en sapo ya kapor ngin sastang bantid ya ka syadem namar kapor bantid ya ka syadem kalajan kapor bantid ya ka syadem kalajan tangki bas ngawutu ya ka daka shinjong uble kin sawutu ka jingim jonga ka deben kala Pentecost kalong kapor ban kala Habawanu mensiyam bakuin halor shispa arpo ngot ki bangit kindup ya ki kadar ngot ki apostol kila kala ya ki bating bid ki kala long ki bastard ya ki bating her kila kala long ki baslor ya ki bamnang ban keren ketin kila stang ban keren da bun ki ketin ha ka ban pensautu ya ka perte baro kawe ka Pentecost kalong ka jingpahu jong giktin jimpahu jong giktin bala pensele jimpahu jong giktin kiba pensautu jimpahu jong giktin bakro ya kiwe shaubale nagadaga daw habau Petrus ulayang banialam hakamat baro kita kiberio kiba one pilgrim omdon kintay hangdong alaong ka Pentecost kalongga jingkawai pilgrim festival kalalongga jingkawai jingod kalalongga jingkawai Shavuot kalalongga jingkawai jongki tayo bad hakatagasngi tangi shinrang suda Rangbah ju bad habakila yosngo yaka jingsawa jongka jingwan hya jonga men siembakui hakasngi buram Pentecost baro ki bryukilawan ban pet kaya ka badang dia hakamaraneng kilayos ngo ya ka jingsawa kilayos ngo ya ka jingduhay kilayos ngo ya ka jingduhay yaro hakaktin ka tilij bat kilaong bale ngis ngo tun atong syadong habang ikin mau babel kila kolmar Henry ya ka jingsawa Pentecost kakroyang kiramba uburiyu kilayang hakamatu Petrus kila jaumat koramba ngillekum no baru Petrus ulaom kila kawamod ngeit haubale pidiyang ya ka baptisma bapindup dap da ka boru men siyam bakuid ngeit haubale kila kawamod pidiyang ya ka baptisma timay pidiyang ya ka baptisma timay Kohimen ko para ka Pentecost ka kot ka wer yang iway payway bandup syapin baptis sasasin da ka boru men siyam bakoy ka baptisma baar a second baptism a baptisma in the fire a baptism in the fire ka baptisma da ka dingle kan pen kala lai hajar ngut ki Rangbah ki ong ngidon hangne pen baptis yangi ai hangiru kata ka dingle ai hangiru how tau tilij ding
Ai bau tili jeding un wan yer halo jongiru. Kabalang kalastang banyo dur kadar. Haba ki remba beriu, remba shinrang, kila peni ya ka jinged, kila pla ya ka jinged, kila pendam yalade hau mensi ambakoi, kabalang kalaka, minda, kabalang kastang ban imtroin nama remba beriu jongi, kila stang ban kerna Khlieh hakamatu mensi ambakoi. Rembau beriu jongi kiriki beinu mensi ambakoi. Rembau beriu jongi ki kain ka Pentecost kalongga jinghala jongi beriu ki babuai ni pule haka kam jongi apostol ba ar katkendai not katkendai katsau katsan ki ong don kato kadnongo ki remba ki ong kine ki beriu babuai buon ki remba beriu kiriki bain ya ka Pentecost. Buon ki remba beriu ki karena Khlieh percaya ke Pentecost. Buon ki remba beriu ki baklam belai kiriki bain mensi yang bakoi. Buon ki remba beriu. Buon ki remba beriu ki perkat ki labanim kalam mensi yang bakoi. Ki barki bain mensi yang bakoi kin mau pidang pendrem. Pidang yop pidang ka jimpen rem namar ujiso pelait yang ina ka jimpen rem lemba umen siam bakuin lada uno ubrio urki bain ya ka Pentecost urki bain ya ka jingdon umen siam bakuin urki bain ya uding telij uba wan halo jongi telij ding udang yang persya ya ka jing pelait loid ko himmen ko para ngidon kamban paisha ujisu ngidon kamban paisha mensiam bakuin ngidon kamban pendem maya ka jingim jang ngidon kamban pendem yalade hakamato bale kasngi buram Pentecost ka kot ka ver yangi vai pai vai ban kala ka bamot ban IT yalade shaka jimpenya jong mensiam bakuin tanglem bahu mensiam bakuin ka jingim jangi kan kala ngin pen kare naga Bynta ka Eucharist bakuin kin mau pi baro pi wan hadin ka Eucharist bakuit ngin yai beteng ya ka jimene sakrament bad ngin pin kut artat ya kane ka jimpen kare bad ka jing duai